Kini khot jaga HANM berangkat berkipat bak nang sesnong hasil ter jaga sok na selong ceduk kawati. Kini yang harus sorok wat yaki banar ki plakat ban kitbok kirwang. Yaki aspak ngot kini khot jaga HANM ki balik Delhi nak kamta kajing yaki bandawa banjo aji itu no ikak ten khasi ka khandet ka bapra. Laban kado hang ne bakin ngalam jaga seng HANM kentup yau presiden ba lam prang kharbani bat kwi de kin ngalam kilabi na du menen kasngi. Bandit senang bak Delhi nak kamta kajing yaki ka banlong la cai kasi ka lai tarik. Béo từ lấy là khó vậy. Mặt ấy. Còn là chân. Trời. Xuân bạn cần thua lẹ cậu ấy. Em biết theo rồi, biết nó có làm. Bagi dan pun gini ka dunyaki bagi kersyani itu dibalik ca Delhi balik baniap dawa baya ka tin kasih tin karo kontrong na ka sermak ka ba pra nang ba itu ini kenang makalawe jom kun si jom ya dia nabut bat gajak beri di jom ni borok away kan yo ya kajing mentoy om bang menta ka kenti nre ha kewe kenti te kumta wala dagi mla ban ya dan Delhi dan lang bat itu di belayar cemat di dawai boleh ai ki ga met ke bakot ke bakia bat ke jing kersyam bat ke jing temu kalong ka seso nam ta ka jing lek chong lain mongot mati hang te apo ne Delhi ban pensngau ya ke sorkat pedang dengan pedang yang ni jing bawa jadi kum ka sen tang tak ku semua Thì phi vạ là cái liang trong phi cùng rưu quay vạ trong cái thêm và cái dong rib hoi cái phi quả bận phá cái khâu saki nong elam trong cái H&M Central Body là cái liang trong phi cái jingkit bok cái liang của phi quả bận này haki kajing kitbok ke juga along kamu de bakan yaki tang mata sport lem de ka jing yaki umrai ka de ka ba kajing tu de ka kalong ba kanora dari bahan miat yang ni jak murid nasi hantam ke beri pak pemdun ba itu ini hantam dari India ngilong tang ngit Matuntangi kitbok ke dulu yang eka bau play undan kat pergi hantam ban pensneu pemberi dengan sensyar kadar di bodan ko New Delhi ban itu ini kanang ba ngila ban penurung ya gani ka dia ki ndai tangga dia ki menta ka sigi ani menta ka kenti ani nani sakbat ngindang don hadu ba ngin yo yo kai so ba bang batiang nang kalau ini kan long ba chai boleh sebut cái kerjang trong phi vạ berteng dengan rempang sini bela thì sa ấy sa asaiden ta kublai shubun nam ta ka jing kersan trong phi ya ka sang H&M kublai shubun kublai indon kat bat ke ngina ka liang ka sang H&M Ripoi district hagane ka kanti ka pamanta rengkat bat baro dinong yalam jong ki circle berki unit ki badan hapo Ripoi niai ka jingkit bok kriang ya ki nong yalam bat ki spangut ki khot jong ka H&M ki balale sapo Delhi naga menta ban yakhi bat chong kalain mongor naga menta ka dawa jong ka jai riu khamta me naga menta di lightly kimat kata ka de hagawai de bak tin khasi bak runglo haga khanet papra jong ka ritis insha jong ka India kabar galong hi ka ILP mat kabalai ka de ka border issue mereka ba kham kungsan ne kalong yangi mentang ni la tu kam ya ka ILP ba ka implement no ha ka hagini kisnam menwan de da kata daw ginong yalam basta hapo ka jing yalam jong ba lam khang karbani kumu president barang ba jong ka sen kemi jongi o ula lumlang ya baro kinong yalam ban ha ka jing yalam si layarai lang ba kalabiang bat kaladi ka por ngi bang mino naga jala banle sapo Delhi sa jantar mantar banyaki nagamta nga tawa jong ka jai binreu te kum ka sang hi ngi ai ka jingkit bok kriang na ka yang ka Ripoi district sya ki te ginong yalam ba kinman ra yu so ba ba na ka menta ka dong ba ka than jongi bat kumjuru ni dwai yu blai trai kan rap bong don kat lem bat ki hagani ka si gi ba kilalik no nadu manin
bat hadu ba ga si ba kinwan phai ru da ga met ka ba ko ka ba khya khlem kano ga jing man sau bat kinwan ra ya ka khubor ba bhana ga bunta ka jan den ru hir ba baro ko we te ha ga ne ga si kum ga dak jong ga jingkarshan na ga yang ka Ribhoi district ngila wa keleng saudong jong ka Ribhoi ya ki banar ki ba kum ka dak jong ka jing pau sa ka jan den riu ba da ki spangut ki de khot nang ne pela le chepo Delhi menen ka si tarik bat kin sawan phai hadin jong ka jing ya ki kata kalong ha ka lai tarik te nga ka paru sha baro kinong song phimdei ban khen ba kane ka de ka issue jong ka H&M rei phide ban khen ba ka de ka issue jong ka jai ban riu ha ba kum ki de khot nang ne gimi ngim ong bang ngimi na ka yang ka H&M rei ngimi kum ki khun ka briu nyau trap nyau skum nang ne na po jela jongi ban le shari nong wei na ga banta ban yakhi ya ka doba dausan jong ka jai ban riu tu kum ta nga ka pat ya baro kinong song jong ka keleng saudong jong ka thai Ribhoi kham ta me bat ru kumju ya ki ba shong keleng saudong jong ka jala ma gele jongi to bu jing duayam na kunta ki spangut ki khot bat kham pa me na kunta nong yalam jongi ba lamphang kharbani ba general secretary ba kelang ba kindon kata ka jing shampang kumno ban ya tai ba ya sani hangte ha po Delhi hakmat ka sarkar kami ba ka sarkar kami kan implement no ya kata ka jingdon kam jongi te kumangalapan pau mene ka dehi ka jing yalam bastat jong president jongi namar ba ha unehi ubnai ka session jong ka Rajya Sabha ba Lok Sabha kan salong shen tikunta kadehi ka jing plan jong nong yalam ba laira ano ya ki spangut ki khot shatei ban yakhi na gam ta ga ba jong ga jai ban riu te ga iga ba pelong ini menta ga si ban don hapo ka thain ba ga dong Ribhoi hi kalong ba baro ki nong yalam ki lalit no jong nong yalam bo start do ko shemphang ulai ya ki banta ba pher de na ga ta ga dong i khamla ban poi support hi na mar ba wong ba ki kam hapo ka jela lada legnut baro kinong yalam mano kan pek no hamne dina kata kata ngi kum kinong yalam ba u balam phang kharbani president jongi ulajit ban syong ban ap agane ga jaka ngila ya ap ban ngila le kum gadak jong ka jing kersan tengin pen kuru da ga jing duai agane ga por kum gadak jong ka jing kersan ya kinong yalam jongi bakin wan phai suk wan phai sai rengkat bat ka khubor ba tongin pendam yala de ha ga jing duai goblei nong bu nong thau agane ga por ngai ngu aidam ya me na gam ta ki baro ki ba me mela ai hangi kamtam ya kane kasi ka pakapang nadu menen kasi ba kinong yalam bat rengkat bat kitu khot palat dagi spangun balale chapo jantar mantar New Delhi banyaki nagam ta ga dawba bat jong ga jan riu jungi to don rengkat lembat me bat ki haba ki lek bat kumjuru haba kinon phai da ka met ka ba koi ka ba khya kinon phai ru da ka khubor ka ba pha nagam ta ga jan riu jungi hi baro ko we i kan scam bo blei nong bu nong thau ma me hi men pek men tip men mi men dek ben pasiao wi kintong skor jong kinong yalam sarkar kami bakin implement no ya kai ga bakajat ben riu jongi kala don kami ha kane ga khema tongin bu ya kane ga jingwai hak pat nong thau jongi bat nin ya duai kulum lang salan sar na gam ta jong ki baro kok pa jongi uba habneng ga long ga khoi ga tang jong me kanwan ga hima jong me ga long ga mon jong me ha khinde ga ba habneng dai ni minta ga jing bam jongi ga ba hala ga si batma be ni ga kang jongi kumbang ring mapi ka belas ni batwad ya lami shkajik ni shoy henry pelaj ni na ka bas ni amen kublai shubun kublai shi hajar